kubor nakaslem jong unongsan hima. Ngaku mu presiden Kamla Asya Bancif Ngap Ndrai nakwa kan bat peni sapi kipat ba ya kijing kham tam jong kinong bela jong kathan sa rahi bro kawai te ngi kum wasang hi bro kawai ni kwa kan ba ni dei ban mi nang ni sakmat bat peni ya kila kelenti tani banging kentu ya ke sarkar kumno kadi banle halor kani kapang sehingga arti ya kani hai ada besar jungi be kampensha susu ini ni kaun syam ai kublek sora labor nian Cajur halor jong kani ka jing bam sut nyau jong ka sarkar jingi ngi kersan jur sisa kum ka women swing hi barok wei ngi kersan ni kong Angela Rengat jungi ya kani ka meeting kampensha halor kani ka jing ade pa kani ka skin jo kinong belah kepedi benyo aja dari don pak minta kita yo dang nyuk pak ka pak don ru ke bapak yo ai te ngi ku kasang ngi de bacuk ngap dari ni ban yang ya sakar ba kadi ban ai khantam halan ka thai ke jungi khantam ke ya kinong bela ma pi hi kadu bakawan kan ka kelam covid-19 la sem ke jing ke jing jar wat tang bang yo ka kam ka jam tre ba ta ru pi saya yang ni ke jing ba wat ni kibaduk kibasuk nimla sa mangkersan ada kasalka kapli bila senti kumno bakanyaram te khamtam yang ni pi bebelas ni te ngangai jadi gijing keku ko makran banta jeng ni pi ba sai ke bangsan ke bang niwan ban bu ikan ke meeting tingkat bat ka social media ikawai ka thong ke bangsan pe sngau chi pai ba jong ka sora civil vision di borok kawai katai ke bangsan kamba ngi dunas dang ni apral bi ya kanika scheme kabal yo spa tayo paksoka klakulah ka lai tayo kan ai ya kador ka jong u wei breu ndre hadu mentai ka jinglap ka jingsiam ka jongi wat apne jongi mentar bun ki brang yo nyo spa tingka padon ru bempat yo ai ti kamba pi ya ki social media be kong Angela Rengat apo ka santerik menta independence day lakular baru ki dei ban yo lot bat ni kerja ni bat ngin sami syamadan ru ban sim ya kidata kibat kena lada don nok deng jungi meno bom yo ni kloi ban yang bandawai lam tak hok ka jong u nong bela jong thai so rai por ka wei ini kum kasang hi ina perkat ba kumnu mile ko be de ba tani ke jing kampatha tingi hi kum kasang di ban ni wa kila tinti lada kasota kamle ai hi kum kasang ndi ban chusngap ni ban mi ban ba peni sisa ya kam pi ba pha jungi ban ba trek tin kong syam bi ka jinglap ka jungi akan ka jingrum kampatha ke jong ki samla kilok mi kilok pa ki department of repair bat kum juru ha ki jing tracement company lani ha ki miners koi ke bangilap ikalong ba kimia yang bakat kum ki kendon jong sarkar pa pitip ikladon ka labor department ke babaro kinong bela ki register ha kaneka department ke bakongsan ni kinu-kinu ki breu ki bakwa ban ai kam ya no ki de benya limba jong ka department ndre hadu menangi padon hang ning pat yo kono ka phone call pat yo kono ka kontak na kiniki department katai kowe ka bakongsan ka bang ui habang ilek iwan chane chate ngi kidor thmai la kalong haplu di department PHE department health department asok division department bat kum juru ha block department na ai ni kibreu ki shurung ki shumi should have kum ki masi ki blang bani orung ya kakam katau ke jingkeli pengibu ka sarkar lada ka sarkar ikamla pat sim khia halor kane ka sengi ka sasai madan lut ikini ki ai baro katai kowe kongsan ko jinga lumlang jungi bakerki mentakasni bat bangi tips kan kamtam hakane covid-19 bun ngi jenjar ke bela kasni hendrei ngi wat sini stay ngimyo wat sarkaru wat ka eg jarap ka hok bidi ban yo ngimyo katai ka nongrem ka bangieng ka bangi kum kaseng ngin sa mi madan wat ban yakun na ka benta ka jing ka jo upat ba jo ka than ngin yakun hadu ban yo ya ka jing jok katai ka mat ka bakongsan ha ko be de ba ka jing plino ya kani sport
cepat ya ke sarkar ba kadi ban perking ba ya ki protokol nama ha kajing ya dei ba ka kajing kiu start jung covid-19 tam ha ni ka than sara civil subdivision hi ba awai tinggi cepat ba lakum nu sarkar ba baik ba jadi ban sutu tam ha ni kajing ya ka bamta Nilap ngisyam ni menta ka ai ka COVID-19 hapok atain seorang hibrok away kelaki ustad sya ni hapok seorang civil subdivision kejungi tiga ai ka mat ka pengongsan ka bangi kwa ban ai suggestion ni ajimut ci sarkar haba menta ka singitip baka export import kelak pling ti hapok majai tinggi scam baka protokol kan long ka ba perking bat komju radu kis im nadu kisnong nadu ki pai ba kitchim kia halor kani kuma pitip imta ka export ka lemba ka majai ka peningkong hi umau la yo napo hima wa long ilaka wa long pat ka ilika sa ba tingai scam bagin kisnong ki penbiang ka protokol bat ngi kum ka seng umdai bangin sipe hendrai klem dahyar hatpo jong ka thama ngin hiar sa ti sa po ki thai jong ki khaput ban chang hatu ki penbiang nem ya protokol kat kum ka jing tha jo ka sarkar ambar ngitip bau ni coronavirus ni pa bau spread keleng-keleng ka bangi imenta kita wa long thaj umwai uni virus ulas sedang berkiu step ba ni kwa ba ka sarkar ka diban pe bin pa bin ya ka jing ka jong pat ba katai ka bakong san ka bang umdai ban syale tlumur nele pathar na ka mta ka yap ka im ka jong pat ba hi barko ha ka ba dei ba kan ni kajing karya kami sa tempur ha kajing sisa laisnam dari minta tang sistem asnem la sa pekerja na la sa transfer na sawai habang snow na kita to kan ni ya tu ba don ki baong ba i Alexander mungkin sa transfer no dari habang ipek ya ki kam ki jong i la stress sistem sisa ba ilong i ba kloy benya dei bo pai ba te ni ku basang hi ni kerpa ya ka sakar pada waktu ba chimkia ya kan ni nama kam ngimdei ban chusngap ani ai tegi ofisa kin trai tang sipor apor kin thatna ani yo ki ofisa teng ki bambiang bang sutu menu punya dei bu pat ba kani ka wara jing hi yang ni pat ba tingi tepat kan balap kumdu ni hap kan ba kin ba kum ka kendon ka baki bu mo di ban ba ya kendon nang ba kakam ke joki kalau ke baik ibe ide banyu ide ki ofisa ke babiang ni kepat bagi di lakum nu pinwan ide kita ke ofisa te kai ka pokongsan ni ka jinglap jungi ka jingi osnga jungi nang ni naktai ba ni seorang civil subdivision jungi en sa bujili no yau SDO tingi kum pasang ni penramjur bat ka ba kalong hi bangi yau sngaw baka kam ka jong hi ka sawa ka kam bani ka tien ka tai ka pokongsan ka kum ka jinglap jungi ka jingi tre jungi ka jing telun kam ka jungi nadu ki por hi baibat kum SDO hadu menta ki kam bun hi ka long success ni ka long pois ka jingjong ngim kwa pakan ka jingi dai ka jungi tang sistem et pen ken riak kam no ya uniu officer ni i yo de MCS ubala tre sistem hadu ka kata uba kloy rupan ya dai berupat ba pan supen ken riak no mardor klem kadau ko biang ngi kum pasang ngi num kan randien ngi sami siau pai ba ban pensngau ngi sami hamadan ban yakun nak menta kecing hi jong kathan bro kawai pitip kan kecing pen kan re officer tang sipor kakta ya udok usung urang li ujuki unong bela nung nyak kali uhe spa ne urin uria kumta ngim kwa ban suong bahang ni hapok subdivision kejungi tang license empat dap nyamut rangut ngiyo ki officer ndai kwa bagi officer kindane license kat kum kendon jong sarkar ti ngi ai upat ba kamon jupat ba ka ba mau unle rengkat bat kasang kejungi tingin saya lumru ya ka GEC jong kisang per jong kathan hi borok kawai bani yang persya lor kani katai ka bakongsan tingi kwa iban penne yang ni officer bahkan sel no ia kan ikan notification baka sarkar kala ai ba une officer unang itre ni thai sora ka jungi
katai ka bangi ya lumlang hang ni badia kedu ban ya mir jimut hang ni ban pende uni ofisa hadu bakut katem ko cepu umdai ban sipun kedria dok ni la sha di sisi katai ka pokongsan Jadi kongkaseng kai kata ka bapinya le ane kai kata bapin kedu kan pam nak benta serkan kan le ai nak benta kan ka jinglong jingman hang ni ka thai so ra jong hak be dai baki officer te goi pongsan ni ketui ke sarkar kini jing dawa jing ki bolong santli ba kadai pendap no kadai ban menjur no bat ke pokongsan ni ke sarkar kadai ban sim khia wat ailat bangi ku pai ba ngi mi sesurok bandawa wat ailat bangi pai ba imi kumni ku bangi mi menta ndai ai ba ka kam ke jompi ke dijom ke jompi namit kan batai khambha ya ka jing e ka jong pai na sorahi borok ko katai ka mat ka pokongsan ka bangi kwa persnau syek sarkar lada ka sarkar kam snap ikane ka ringsan ke jing ya kran ke jing ba ka social media ngin sa ai ke ki ke bating wat ban ya mi surang bandung tieng ni nomre ya nur ya no katai ka mat ka pokongsan ka bangin sim ya karai minta ka pemile sim ya karai ka ba ngin yang ya le ya dawa ya ka hong ngin yang ya le ya ka jin shisha ka ba upat ba i un kersan na dia limba ka ni ka social media ti katai ka pokongsan ni kerpa di ka sarkar ka bakat pene ya uni officer ni kerpa di ka sarkar ka export baka da perkat ba habakala apply menta benumdon kan ko jiki coronavirus hakalor ka jinga tap kam haki department of fair ka sarkar ladak long ka bala kan wenno kan pelaj lembak advertisement bat ne kumju bakan khot lemba ki labor department and employment exchange ka basau ka dai pon sngap ya kan ne ka jingdawa ka jingi ka news pa tingka ka ba omde bangiyo ta news pa di banyo arhajar sispa sya wei dong belajar tan seorang ngi kemudian labonian la kunum no san spa dos pak mun ila register re haduk mentang nang poi ke report ke ba umpat yo lun katai ka pokongsan ti nglei ring ba ka RTI jeng ko anjala rengan ke ba bon hi balong fake bana pensionang poi semarai na lar ngau poi selain kra mo na lar ngau te poi sering un kan ni ko sorka ka de ben idit bahai kini ki baro kaba ngimkwa bangin jusai madan mentanin redan long kabala ngin sasai madan ba kalabor department sya kalak lumur du kata kata ko trikam ke jongka kata ka pongsan ni kerpat ki staff ki badan hapo jongka labor department ba kin le no ya ka berengkap